Halo, Euro Try viewers, ngai Shan Swear. Saya simpat ngapriang fi share dengan channel ha. Kertang kamat yang tam uji skres nong penyem. Mementah ka topik kaman keren kadai kapa long dan kam palat ini. Kani kadai kam tam. Ya jadi ki briu, ki ba shisien. Hagas kawai ka por. Lani shisien hakawai ka sengi. Pialong ubriu badap daw mensim ublay. Hanrai let's say naki daw jong kani kaju ka problem ne ka jing ka bau samsan ulai kendo let's say ngila banong bapila hap no nakata ka bor ka bau blay ula pendan kami fi shisin gasengi tegak jingkan kaman ayam ta kalong hatu pidang rimo ya ka dalaila hatu pidang rimo ya ka dalaila haga jingem jongfi to ini puli na kinong bishar no ini puli na kinong bishar kaunong ka bakhat riu kani ka kran syapang usamsan but ini puli nang ni pinsai pila tep nganget pila tep syapang ga jingye thu khana syapang usamsan kumno usamsan ude unasar ude tau briu ubapen karpang yal di nado ka khpo jong kemi jong u talapan kerpang samsan balai thu bau samsan udah balapan kerpang udah tahu nasar mat ka jingnong nasar ka dei ka bala ai su blai bat u samsan udan ka bor ka bakhlan ma u samsan lai thu bau de briu bakhlan ma bat ulak ban kem hadu lai spak ligi mersiang season da kawai ka jobun nani ka tu ka shin jong ka kadala itu mo ba ulak ban penyap hadu si hajar ngut kibriu kata kada gajing klan jong samsan habau mensim jong blai wan dengan ni kalong bahan aman tagi kibriu ya ki bau blai ulak penan kam ba sisin hakawai ka sngi let's say ulak ulak penan kam ba fi menchua pila job mensim pila lek sibun gi kamba nakamanta ka kertang jong blai hindrai namar ba phiklampek bha ya ka delaila be kumri ya ka delaila bat ka jing long mensim yo pi kalahiar to ni pet nakani ka kita kinong bishar kal nong ka bakhat riu kat khat ka ba khatsan tertamia puli kendet ke khat ka bakhat san terter kadelela kalau ong kumnu samsan sngap kong kati kalau ong hu kumnu mela batong nga it ya pha habaga donut jong me kamlong ringkat bat nga mala ibeng nga kumnu lalaiwat bamem shem la yathu hanga hae ka shong ka bor ba jong me sngap bhagat khat ka bakhat riu ti habakala yapen satya ya u hala kasngi dagi ktien bat kala penbor ya u kam mensim jo u kala pisa kum uban sayap khat bakhat nyau ti la ya thu haka ya ka donut baro ya la ka donut baro bagula ong ya ka serti kam shem la dei ya ka khli jonga nabangalong unasar hau blai nadu ka kpo ka kemi jonga lada an khi yanga tika bor jonga kan let no nanga bat ngan satlap bat ngan salong wei kum wei pat ubriu ti habaka delaila kala yo i baula yathu haka yaka donut yala ka donut baro kala pha khat yaki dalai ki Philistia kada ong tu wan ki sa kani sisin na baula yathu hanga yaka donut baro anda kumta ki dalai ki Philistia kilawan kiu syakabat kilawalam sbai halaki kti barkala penyo tia eu hagi kho se jongka pan haba kala khat briu kala pha khino yaki hinyo ki jingkerdor ka khli jong u barkala sedang ban pensitom eu barka bor jong u kala kenria no nu kala ongru ki Philistia kin sakyam me ko samson uti ula khi jat nagabayo tia bawla ong ngan mi shabar kumba menshwa bat ngan kenther ya ladi
Handai shim tip bau try ula kenriak no nu. Handai shim tip bau try ula kenriak no na u. Yaki Filistia kila kiam u, bat kila klau no yaki khamat ju, bat kila yalam arsut ju Gaza, bat kila khum ya u daki kenjuri renong, bau la teliat bat ula teliat haka ying bendi. Handai usnyu wa kli ju la sedang ban mipat hadien balakia u. Pi ni ihang ni bau Samson ka bor jong Samson kadai ka jing pen kerpang jong kumu nasar kato ka nyau teli the 7 locks of hair kalau umum ni ala pak kino ya ki nyau ki jing kedor ka khli jong ki tu ki nyau ki jing kedor ka khli jong ti gisnyu jong ka kran chapang ka jing pen kerpang nyau ka kran chapang ka jing song that ho blai nyau ka kran chapang ka jing janai jong blai nyau chapang ka kran chapang ka jing khut jong blai ka jing ri khut jong Samson rei pi ni ningkong u Samson ulal itanat ya kan ka dailaila ka badai ka nong Filistia ma la manong ba ka dai ka brio jong ki Filistia bat ni i haba ningkong kala hagasin ka baningkong kala khro yu baunya thu e ka bor jangka pi hang ne ba ula shuthak ka ba arsin ru uthak ka bat kim shimlala gong te yu di kenjuri dau kusai bom 4 juta modu tu telai 4 juta rei kim dan bor kita uyela kai Samson uyela kai bat ka jingim la jong bat ka dailai la unang mut ba un sajak bat handai ni haba khaddu haba ngi puli to ko matne ong ba daga jingong joka kalapen satya ya u halakasni daki kentien pat khat bakhat mri te haba kalapen satya u halakasni daki kentien bat kalapen bori u kamen sim u kala pisa kumban sayak no ti la ya thu haka ya ka do not baro ba la ong ya ka serti kam sim na dei fi ula ai jaka ya ka delela bat kani ka delaila kala pli jaka ya ki mensim baman ang ba ki setan ba unya thu no ya ka ka secret jang bat kila job yo para mangai ngakwa ban ong hang ni malai thu hang ni ba udang mot ban le kom ju man sha ban penyak kom ju i ki Filistia ban le kom ju ndrei u mensim jang try ula let no u blai ula mi no no kamau Samson udang mot baka jingklan ka syang hu Handai ka jingklan ka dai ba utrai udan rengkat ba u. Namar balai ba uri khu ya kala jingim mensyua uri ku nasar. Kadang-kadang mensim jang balai dak do mensim jang balai. Handai haba ula u ya dai ba ni ka dai laila. Kala pen satya ya u. Ba ula i no kata ka jinglong nasar la khrut usnyu bat la ya thu ni ba utrai u balai ula mi no. Kala pen yo thia u lengai. Handai shim tip ba utrai ula kenrek no nu utrai ula kenrek no na u namar balai shim rikhu ya la ka jong jing shim ri hak ya kata ka jinglong nasar jong hatu para wangit ni keli ya la dia menta kadalai la ayu ba ngiri hak jingim itu ipop ibarat hot pilak banyalap ya ka ketien jong blai pilak banya share ki bai ketien jong blai rai haka donut ka bari jong feel se jonga jong feel se yo dan ino idelaila ibang i-entertain ibang emile itu idelaila angin shu le kai ko mole Samson ya thu si sen kali si sen haka ban sen ka baning kong wong kumno haka baning kong wong ya ka daila bat ula Samson luang ya ka lada ki khum yang ada ki hinyau ki tri ki ba im ki bampat yap saw dengan setlak no ulek kai ba daila ulek kai ka ba aru kadila ka hu Samson akhmi mela iben yang bat mela keren lam ler nga ngakerpat ya tu ya thu yang ada ka ban khum ya me utul ang la da pik kintang syukum yang ada ki telai thamai ya ki ba amsham la trekam dengan setlak no kala le ya ka taru ndre ula pthat le se para banget himat banyak kai ba daila ila ban long itu pop ibarat ila ban long itu ijing kwa brai hai dok not bapi entertain kendet ila ban long itu i film i movie wala da imdai i basniru ndrai bapi
bapila sedang ban long berai ha kitu ki serial kitu ki film kitu ki bat gatuk no ai rajing dai jong people blai ila ban long ide ila ban long ino program TV ne mobile iba fismo tanat ban entertain bat suki ka delaila kalau ko delaila kalau yo ban grab ya pi bat kaduk no ban jing dai jong people blai umi no ba pimut ban kenter pimla shu pimut ban kenter ni ka delaila man ta pimla shu kalabat para banget kadai laila kalak banlong kajing dai jong pi bat ki parlak ki bamanra e kajing em kabantai ka kajing em makan jam sin pi sedang ban ya keren ki ki bam shong dor ki bam dai kat kum khtin jong blai pi sedang ban ya gazet ban ya keren snew ban ya songol tanat ban ya keren ki mat filat no na kan khtin blai dai laila ila banlong itaro di laila ila man long ino jing lin ibas new mapi entertain akabaret mapi le aku mu samson pinang bet ban sakan care piong em nga pi duai pi sakri blai pi pulu kat ba re pi bu ya ka laila ha jaka ka bad ri pi mak dan le si kibla ki baka laila kala yo ban syukur sunan ban menta pila leng ketar Pim dan bor syuk banduai. Pim dan bor syuk banle kam jong blai pila dan hajil mentang. Dan let's say ki barang dan kadalaila kampak yo tilet mereka la ile ban syukur arsin laisin. Bat pidang la ban kenter mereka pim pentukut ya kajing dai bat kadalaila. Pila ban pet norong. Now let's say dan ki barang kena samlah ni ki bela pendan kam du blai. Henry pilih ban yalang ban jet dah beriu bapimut ban ya tok syong kurin kabampak yo era jingka arsin ba shisha kala bandai kata ka dalaila batkan pensetia era jingm jongfi bat pinamla syuk ban kenter hadin boleh ulah kerana video men sim ko lihat sih kan video ka bang keren mentah kada ya nur kibabu ya ka dalaila apa ka GM jongfi ya sikan ga warning na ublay tungin kala ka bamut kadila kala manong kanu ano fi kanu ka bang ibu blay ta ngi penlong blay ta ba fi kam i susuk bani ublay ba pi thu no pi saranda no ay kata kajing dai kajing long nasar jong pi ublay kata kajing pam jong pi ublay tang na banta ka dalaila wat penlong blay tau ino yang unong keren na kaniga YouTube channel ro ngampak pin penlong blay tau ngam dai ublay la se ublay la ai kintin bangan keren ki badai ya kajing em jong pin re wat penlong blay ya let dala dia puli kitin jong blay yo kajing dai kajing keren jong ana kaniga YouTube bun sing ang kalong ban penki fi ba pin yet yo blay dala di fi ba pin yet yo blay na dok nut baro ba ma pi pin le ka jing duai ma pi pin le ka jing puli kat ba pin le ka jing sha jing yet pin dai ka personal relationship bo blay am ba pin penlong blay tau yang nei ginu gi brio gi jong blay perkhat bah ini video ilang baret hanai tu pen kedia no ai lagi blay tau pen kedia no ai delaila lara pi sngotu ba pi duk bor let sha jing sha jing yet ka ba kham jrong yet yo blay ang hang no gi delaila ngadan bangan yo man pen kedia matra ji sungan wan pat sha ka khat jong gi jing isnai jong me haba men sim jong try mi no samsan ka bor jong klat haba men sim jong try lada ni pen song si kitin jong blay ka ong to what don't quench the holy spirit what pen lip fi ka ding jong men sim ko de kinu ki kurukam ni pen lip what pen song si men sim ko ni la pen song si men sim ko de ki kam bengile de ki jing perkhat ki ba red ki jing perkhat ki ba le si mi bakin long ki delay la bre suki ki yo ka jing em taka daw aku banyak keren nang ni bau pol saka city ginong koren kalnong ka banri wat khat ka bakhat sa ter kamahamingi pol koren shaingi menta
mahamingi usneng ini dah kabaong shiti skinong baar kinong korin kalno banri khat bakhat sa tuat long fi ki para bakit lingkor lam bat ki bamngat yo si odan ka jing bamngat hangi namar ka hok kadan ka jing yelok ayu bat ka bam hok bat ka jing syai kadan jing selok ayu bat ka jing bum bat ukres udan ka jing dai ayu bat u belial lalu bangat udan benta ayu bat u bamngat bat ka ying ublay kadan jing so ayu bat ki blay tau namar ngilong ka ying ublay ubaim kumbau ublay laong ngan syong sa apo jongki bat ngan yat soba pedang jongki ngan long ublay jongki ru kiru kinlong pat lang jonga naba kunta tu ya mi no pi na pedang jongki mi no na kabam khut mi no ni gibril ki basdang bantan ya ka jigem jongpi penkan ria kamele batu penyakhlak no LDP LDP ang utrai batu wat kata syu ya kabam khut dengan pedang ya pi haladi bangan long ukpa ya pi ma piru pinlang ki khon chinrang ban ki khon kan thai yang ang utrai badan bor bar wat let ya kersum lang mat kanu kanu mundai ba pi isi ya ki Henry pihak ban penkerpang yang lipin aban long nasar jang ublay lakhat yang ai fi ban long ki nasar jang ublay ba ublay pendan kam borba agari arjat arpusaw bat usnam ni banang wan lada bikwa ban long nasar jang ublay kadan kam bangin rekrut ya laga jingim kadan kam ban penkerpang kadan kam ban kediak no hi delaila kadan kam ban kediak no hi blay khaw jang hi badan ba ublay pediang ini un ai ya ka bor jang mensim khut bangin long ki giant na kabanta ka hima jang ublay ngidan ki rakba na kabanta ka hima jang ublay ublay pendan kam borba ini what shim sting ko para banget ya ka jing tentu jang mensim khut lang ba ka video ko bang akurat menta ngaru el ding hap yet amre bang syukran ifi hap yet hap blat man ka por ngalat yo dan gino ki dilaila kamut tang bang akurat na YouTube kamut tang ba ladap do mensim jong em hap penkan thamai man la kapor min hap yat kumba ki basta am kumba ki babit na ka basiu spa ka por hatu fi siu spa ne me kapor tapi penut kai pi pensurwa haki entertainment ki bamdai bat hakajuk kapor pilat chajing sang fimut ban em ngimla man le unta ki sni kilong ki basni ba ta kaladan ka jing phok sni man ne ka bangala phok sni ko bari tit kat kumaktin jong blai ko lapan pa nga tabang empat kuat ban ai ni masyu maham ifi ko blai lapan pa sibun hi ai bagi sni ni em bagi sni ki ba ubaman unyale ban psuk jakahi ngir ni haplong kita ki ba khusyar ki ba syara ki ba duai ki ba puli kitin jong blai ki ba dak do mensin jong blai tada blai kutak lang bang ni video pen kediak no hi dilaila pen kediak no fi ba fi kong ni ba pet mentang jangan bentar ka buram jong utrai iya utrai ngin sei kenduk pat